Bakhuid ka suba ka dei kawei na ki mat kiba ki nongmihkhmat ki ju ïakren bad kumjuh ruh ki paidbah nongshong shnong ki thrang dik dik ban don. Hynrei lada phai pat ha bun ki jaka ngi ïohi ba ki ñiut ki ñier ki la pyntuid sha ki wahduid. Na ka liang u nongthoh khubor jong u Maram News, hynne ka sngi u la ïohi ïa ka jingtheh ñiut harud jong ka wah Umshyrpi. Kane ka jingtheh ñiut ka la jia ha khmat jong ka ïing dorbar thaw aiñ kaba don ha Rilbong. Ha kyndong jong ka kynroh jong ka khyrdop ban rung sha ka ïing dorbar thaw aiñ, shibun ki ñiut kiba la theh khlem pyrkhat ba lada wan u slap kane baroh kan tuid sha ka wah Umshyrpi. Ki jingkylli ki mih hato ki nongmihkhmat kiba ïaid lyngba kane ka khyrdop ban leit sha ïing dorbar thaw aiñ ban ïashim bynta ïa ka dorbar mang tyngka kaba dang ïaid bynta, kim ïohi mo ïa kane ka ñiut kaba la lang? Hato ki nongpeit jong ka Meghalaya Legislative Assembly kim ïohi ïa kane? Kaei ka sienjam kaba kan leh ïa kito ki briew kiba wan theh ñiut phathar bad khamtam eh pyntuid sha ka wah? Ngi ju ïohsngew ba ki nongmihkhmat ki ju ïakren na ka por sha ka por ban wanrah ïa ka khuid ka suba, khamtam ha ki wahduid bad kumjuh ruh ban don ki tyllong um kiba khuid. Hynrei lada kum kane ka jia, mano ban shim ïa ka jingkitkhlieh? Hato ka sorkar kan shu peit kai, kan shu sngap, ne kan shim ki sienjam kiba tyngeh ban pynshitom ïa kito kiba don kti?